Ka Janmiet ngobha jong ka put ka tem pat ka jing pen pau ki sap ki phong jong ki khna rit kala long halarity performing center hamau diang shillong ha ka baki khna jong ka per sara studio ki la tem da ka piano ya ki sur jing Rwai ka kin hun Beatles u commissioner but secretary jong ka tnat arts and culture uba FR kharkongor ulaya ro e ka per sara studio halor ka jing no sinyang ban kin tiu ki sap tem sap put jong ki khna rit Uba kharkongor laya ro ru ya ke pesara studio ka bala pin bet pin biang ya ki junot kam na ka benta ban kintiu ya ke sap ki phong jong ki khna hapo ka jing lam jong ki nong kai ki blat bin ki khna tem piano ki la pin yap nya ki nong pet kai da ka ba tem ki jing Rwai rim jong ki kin hun Beatles ka ru kom tem jazz bat ki we ki ru kom tem ru kom put bat pin i ka sap ka phong ba ki don ha ka liang ka put ka tem mintapan ini